Ka jingkhlad jong kawei ka samla kaba dang 23 snem ka rta, kaba don hapdeng ka jingshah sumar ha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, Mawdiangdiang, ka la pynlong ïa kiba ha ïing ha sem ba kin lyngngoh bad kynnoh ba ka jingkhlad jong ka ka dei namar ka jingbym shim khia ki doktor bad ki nurse. Kane ka samla kaba la duh noh ïa la ka jingim ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Ranisha Syiemlieh bad ka la khlad ha NEIGRIHMS ha ka 23 tarik u Kyllalyngkot. Na ka liang kiba ha ïing jong kane ka samla ki la pynpaw ba ka jingkhlad noh ka khun jong ki ka dei namar ka jingleh torti ka hospital bad ka jingbym shim khia jong ki doktor bad ki nurse. Ki la pynpaw ka jingsngew lyngngoh halor ka jingsumar kaba la ai ïa ka khun jong ki da kaba shu pud khlem da tip thikna ïa ka daw jong ka jingpang. Nangta ki la ong ba haba pyrshang ban pan ïa ki kot ki sla jong ki jingpang ba kane ka khun jong ki ka don, na ka liang ki doktor bad ki nurse ki la kyntait ban ai, kaba la pynlong ïa kiba ha ïing ban bitar bad ruh ban sah ha ka jingumdom. Shuh shuh kane ka samla kaba la don hapdeng ka jingshah sumar bad ka jingtlot jong ka met ka la ïaleh ban thoh katba lah ha ka kot sada halor kaei kaba la jia hapoh ka kamra ICU, da kaba ong ba ki doktor bad ki nurse kiba trei ha NEIGRIHMS kim shym la shim khia ïa ka kam bad ki shu ïeh bad leh tang dep. Bad ba mynta ha ka kyrteng jong ka ïing ka sem baroh kawei, ka ïing jong i Nah, kine ki para jong ngi baroh, ban pynpaw ka jingsngew ka jong ngi ïa phi iwei pa iwei. Kaba nyngkong eh nga sngewnguh ïa i Phadar Jose, i ba la wan ban sa pyndep ïa kane ka lehniam lehrukom na ka bynta ka met ba dang sah jong i hep ha kane ka khyllipmat ba mynta. Khublei shibun Phadar, ka jingkloi ka jong phi. Bad nga sngewkmen shi ka dei eh ba phi la wan synran lem, ba nga ha kane ka khyllipmat ruh nga sngew kum shi ïing shi sem da ka jingdon lem ka jong phi. Nga ai khublei ïa i rangbah, i katekis jong ngi, Babu Steve. Naduh mynnin ka janmiet i, ha kine ki sngi ba la leit ruh hooid, ba mynnin ka janmiet i la ai ka jingkren, i la pynlong ka jingïaseng ha kane ka ïing ka sem jong ngi. Khublei shibun eh Babu, ka jingdon ryngkat lem jong phi, ka jingsngew lem, ka jingai mynsiem ka jong phi, ka ïarap shibun ïa ngi ban pyntngen kyrpang ha kane ka por jong ka jingduh noh ïa la i jong i ba ïeit. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa kine ki riew rangbah ki jong ngi kiba la don bynta, kiba la noh synñiang kyrpang eh, kiba la ïarap ïa ngi. I Bah Charles Pyngrope, MLA ba don burom jong ngi, i Bah Pynïaid Sing Syiem, MDC jong ngi, kiba la noh synñiang, kiba la don lang, kiba la ai mynsiem lem ïa ngi ha kane ka por jong ka jingduh noh jong ngi ïa ine i para i jong ngi. Khublei shibun eh ïa phi ko Bah, ba ka jingleh sbun ka jong phi, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ruh kumjuh. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa i Bah Jemino. Ranisha ban leit phai noh sha bneng. Ngi baroh ngi la tip, ngi la mih na bneng, na U Blei, ngi dei ban leit phai sha U Blei haba la kut ka jingim jong ngi. Hapdeng jingsngewsih ne hapdeng jingkmen, barabor ngi dei ban pyndep ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. U Blei kwah ban shim noh ka khun jong kane ka ïing ban leit phai noh sha bneng. 26 tarik nga la wan ban ai sakramen kane ka jaka. Haba nga la poi kawei ka ïing, nga don kawei ka paralok barit, 3 snem ka rta. Tang shu ong, "Hello, hello," ine ki khynnah barit, angel barit, na poi ïing ong, "Khublei Phadar, khublei Phadar," la sngewthuh ka sur jong nga. Hangta ha ka por jingïakren nga la dep ai balloon, ha ka por jingïakren nga la kylli, "Ko khynnah, peit, phi la ïoh iwei hep barit, baby, ai noh ïa nga tang shi sngi. Mynta ka sngi janmiet ngan sa la ïalam noh ha parish, ngan sa ai ice cream, ngan sa ai ki bun ki jingbam. Nangta lashai ka sngi dang step ngan sa ong ïa phi, ïa i hep barit jong phi, i baby jong phi." Ai, em, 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 Phadar, ngam ai shuh. Lada phi kwah, shim noh u pa. No, lada phi kwah, shim noh u pa. Ine i baby khyllung, ngam ai shuh. Peit, ha kane ka por U Blei la wan ha kane ka ïing ban ong i mei i pa jong kane ka ïing, ki baroh ki don ha kane ka ïing, nga la rai kut. Nga la rai kut ban shim noh Anisha na kane ka ïing, ban leit phai noh sha bneng. Ka jaka ha bneng ym don jingsngewsih, ym don jingpang, ym don jingkhuslai, tang ka jingkmen suda. Ha ka gospel mynta ka sngi la ïohi, Jisu u la dep 33 snem ha kane ka pyrthei. Ka por jong u ma u dei ban leit phai noh sha u Pa, ban sah lem bad u Pa. Kane ka daw u la khot baroh ki apostol, nangta ong, "Ko paralok, ko apostol jong nga, ko nga dei ka por jong nga, nga leit phai noh sha bneng. Haba ngan sa leit phai noh sha ïing jong u Pa, wat sngewsih, wat sngewdiaw, wat ïam shuh. Namar ka dei ka jaka jong phi ruh. Ha ïing jong u pa don hajar million million tylli ki kamra tiar. Lada pyngreh ka jaka sah, nga ruh ngan sa wan ban shaw ïa phi, ban ai ïa phi ka jaka sah hima jong U Blei. U Jisu, lada pyngreh jaka sah na ka bynta jong ine Hebrid, ine Anisha, ban leit phai noh sha bneng. Ha kane ka por ngi baroh ngi dei ban kyrshan ïa i lyngba ka jingduwai. Ha kajuh ka por kynmaw, kawei ka sngi ma nga ma phi baroh ngi dei ban leit phai noh sha bneng ban salam bad U Blei. Kum um slap, ha kaba um slap ban hap halor Shillong, sor Shillong. Nangne sha Damsait, na Damsait sha Brahmaputra, na Brahmaputra leit phai noh sha Duriaw. Kumjuh ruh mynsiem jong nga jong phi don ka jingthrang ban leit phai noh sha bneng ban salam bad U Blei. Tangba ngim tip lano kumno shano ban kynduh la jingïap. Kane ka daw ha ka gospel bun sien Jisu la ong, pynmaham ïa nga ïa phi, ka jingïap kan sa wan kum ki nongtuh. Kane ka daw barabor pyngreh. Lada ngi pyngreh la ka mynsiem, ka long ka jingjop. Na ka bynta ïa ine i khun jong kane ka ïing, shi sngi shuwa ka ban shah poi noh, Father Devasia u la leit ban sngap pla, ban ai ka met u Khrist, ban ai jingpynsleh, pyngreh ïa i naduh sha dong ban leit phai noh sha U Blei. Kumjuh ruh ngi ruh ngi dei kyrpad ïa U Jisu, ma la ka sngi pyngreh ïa ngi, ïarap ïa ngi, kawei ka sngi ban kynduh la jingïap ha U Khrist ha U Blei, ban kiew sha bneng ban salam bad U Blei. Yn ïaroh Jisu Khrist. Ha kane ka por ngi pynlong jingduwai kyrpang kyrpang na ka bynta. Ha ka miet jong U Blei em, la khot ïa ki catechist sister. Te naduh por ka ong ka lok kein, naduh por 12 baje ne 11 baje la khot, ong to wan ïarap mo. Ba kan trei kam oxygen. Dei kim wan de, ki leh ter ter ka. Ta ka daw. I don jingshitom kumno ba i leit hangne ka? Ine mynta la poi Jorhat. Ma, poi nan rim. Te i la khlaiñ, i la leit jingdap jingpule ei, te la leit sah sha Kerala. Te nangta Kerala la ïoh shitom em. Te ka la phah wan noh sha Shillong ki dih dawai shuwa. Te la kin dih ki dawai TB, ong la pang TB. La jan shi snem la dih dawai. Ym jem re. Briew shu nang rai khoh rai khoh, nangta la shu nang dap sa kane jingsuid. Te tu nga leit hospital. Leit hospital ki ong, oh, bakla dih dawai. Te dien tu bad la leit check up, la leit hi mynta leit test hi. Te jan ta, oh, ba don nangta don kane ka snier em. Ba, oh, la sniew noh ha kpoh jong kane ba leit pynkhana bym lait da khana. Da pom ne lait, da bym pom ne te bym lait da khana. Mynta ki ong ki pan puit. Te ki pan puit, te ngi la ïa rai hi sem, te ngi ïa puit, te ngi ong khmat doktor, te ngi sngewthuh U Blei mo. Ïa sa ka khun ba la shitom ne ba la shu jur mo. Te ngi ong trai ïoh ka nang jem mo, nang khlaiñ, nang la puit. La ki puit 17 tarik, te ngi la 3 tarik. Ka mut la phah puit ïa 17 tarik. Te 18, 19 phi dang ïakynduh ne em? Ïa ine. Ngam kynduh shuh tang ba don tang bym shah te ban leit mo, don ICU. Te ka don tang kmie bad kane khun kiba ar. Te nga ruh ngam khlaiñ bha ïa lade, nga nang shu dep mih lane kiba mih. Te nga mih shuwa ma nga sa rung sa i khun. Phi pang kumno? Nga don ka shini, ka kiew ka shini em. Te nga leit leh test 20, leit pyni ka report 26 tarik December. Te ki bat noh ka ïa nga han ki rim la jur shini. Ïa ka report jong i khun jong phi ki la ai, ki la ïathuh? Ki ïathuh pat ïa ka daw ka jingkhlaiñ jong i? Kim ïathuh ïa. Haduh mynta? Shu ai tang tu ka certificate. Ka birth certificate. Ka mut kim ïathuh hi ka. Ki proof ki kim ai re la pat. Ngi nga kim ong da kaei ka daw pyni kano ka jingpang ne buit. Ïa ka bru ma. Kim ai. Kaei ka jingkwah jong phi mynta na ka liang jong ka ïing ka sem? Liang jong ka ïing ka sem te ngin kwah kumno ngi kaba sa plang ba inen ka lok rok ngi ong kumno. Te nga tang ong ba tip dei da bynta jong leh tarti ki doktor ne sa long kumne ne ngam lah mutdur shuh kein. Te haba ka jingpeit kaba heh te poi naduh nang jan nangne haduh hangne. 21. Siew kat kane. Ka mut mynshuwa i la ju shitom teng ka hat. Shitom hat mynshuwa te la poi tang krim te la khlaiñ. La khlaiñ. Te sa ka TB. Te nangta la khlaiñ leit trei noh sha tei sha krim. Leit trei sha nangta te ka long shitom jyrhoh ei tu te ki ong, nangta ki ong ka dei ka TB. Te la dih dawai TB. Te khlem jan. Te tu te shitom leit biang, leit biang la thiah ha Civil sha Mawprem la thiah sha tu ruh.